U samla Gabriel T Mawlong uba dei uwei na ki nongrwai Khasi uba long ruh u samla uba ju kloi bha ban ïarap ïa kiba bun ki longying kiba duk kiba jynjar. Sa shisien mynta u la mih biang ban ïarap sha ki 10 tylli ki longying kiba shah ktah na ka jingbym ïoh lad ban leit bylla thikna kiba don ha ka shnong Mawnai Mairang kaba don ha West Khasi Hills District. Une u samla u la noh synñiang mar 50 kilo u khaw sha kitei ki longying. Kum ban shu pynkynmaw, une u samla u la noh synñiang sha kiba bun ki longying kiba don sha katei ka thaiñ namar ka jingwan jong ka pyrkhang shnong na ka daw jong ka jingpang COVID-19. Haduh mynta, une u samla u dang ïai bteng ïa kane ka kam leh isynei da kaba buh ruh ïa ka jingkyrpad ban buh ïa ki jingduwai na ka bynta jong u. I ong i don ka mynsiem ban pyrkhat lem na bynta ki longying kiba mad jingeh da kaba i la wanrah ïa kine ki khaw 10 paket ban sam sha phi. Kum ka dak ka jingdon mynta lang ban ïa kit ïa ka khia ka shon jong phi ha ka kum kane ka por. Ai khublei kyrpang ïa Meideng mo ka ïing la shah sngewbha hangne ban pynlong ïa kane ka program. Na ka bynta ban ïa sam ïa kine ki jingleh isynei bad ki ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat. Kane ka dei ka por kaba mad, kaba ngi mad ïa ka jingeh namar ka jingktah jong kane ka khlam COVID-19. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei, ngi la ïaksaid ban rung na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban ïarap ïa ki longying kiba duk. Nga sngewkmen shibun eh mynta ba ngi kynduh ïa i Bah, i samla Gabriel mo. Ngi dang kwah ba ki samla ka jong ngi don ha kajuh ka team ba ngin ïa saiñdur thymmai. Nalor kata ba ngin ïarap ïa ki briew ba mad jingeh. Bad nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu ïa ka dong bad ïa ka thaiñ ka jong ngi. Ai khublei kyrpang ïa phi ki longying baroh kiba la wan sha kane ka program, kiba la pyllait ïa ki por ka jong phi. Ngi ngeit skhem kine ki jingai kan long ka jingkyrkhu na jong phi. Te hashwa ba ngin sa sdang, nga ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat bad kane ka program. Te ngi kwah shi kyntien ar kyntien ki jingkren na i samla Gabriel haba i sam ïa kane ka jingïarap sha phi, ba in ai ki jingkren na ka liang ka jong i. Khublei phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Gabriel T Mawlong. Nga shong nga sah hangne ka shnong Mairang hapoh Lumsohkhlur. Te kane ka por nga sngew ba ngan ainguh nyngkong eh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba u la plie lad plie lynti biang ïa nga sa shisien ha kaba nga la lah ba ngan noh synñiang biang sha kiba donkam ïa ka jingïarap, khamtam ba ngi mad ïa kane ka pandemic crisis. Te nga ai khublei ïa i trai jong kane ka ïing, i Nana, nangta i Bah Hep, bad kumjuh i pastor, bad ïa phi ruh kumjuh kiba la ïa wan ha kane ka jingïalang. Te kane ka jingïarap kam shym la dei tang na nga shimet, hynrei ka dei ka jingïarap kaba la noh synñiang lang da ki bahaïing bahasem ki jong nga ba ngin ai kine ki marbam sha phi. Te nga kwah ba phin ïa siew kaliang pat ïa nga tang da ki jingduwai, ba phin ïa buh lem ki jingduwai na ka bynta ka jong nga, khnang ba ngan nang lah ba ngan ïarap shuh shuh ïa ki duk ki suk nangne shakhmat. Bad kane ka jingïarap jong nga ruh kan ym kut tang hangne, hynrei kan nang ïai bteng na ka por sha ka por. Nga ïa lade ngam dei uta u briew ba ong uba riewspah. Hooid, nga trei nga ktah, i kam i bam malu mala, i barit baria, i tulop ruh i barit, hynrei nga ainguh bad U Blei. Kat kaba u ai U Blei nga pdiang ïa kata kaei kaei baroh. Te ngam dei ne kyntien ba khyndiat hi, te U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Te ngin sa sam ïa une u khaw ryngkat bad i pastor. Te sa shisien khublei shibun ïa phi baroh. Tang kane, khublei shibun.